khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Hynñiewtrep Achik National Movement Central Body mynta ka sngi ka 15 tarik u Kyllalyngkot 2026 ka la pynïar ïa ka shnat treikam jong ka da kaba pynkhas ïa kawei ka tnat treikam kaba la tip kum ka Upper Shillong Mylliem Circle. Ha kane ka sngi u President Rangbah jong ka HNM Bah Lamphrang Kharbani u la pynthiah smai ïa ki dkhot ba thymmai ka Upper Shillong Mylliem Circle ba kynthup ïa u samla Meban Donbok Nongkhlaw kum u President, u samla Overson Nongkhlaw kum Vice President, u samla Kennedy Langstieh kum General Secretary, u samla Bitborlang Khyriem kum Assistant General Secretary, nalor kiwei pat ki nongkitkam. Ha kane kajuh ka sngi ka HNM ka la sam da ki nep kup syaid sha ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot kiba shong ba sah ha ki shnong kiba hap hapoh ka Upper Shillong Mylliem Circle. Mylliem Upper Shillong Circle. Katkum ka riti treikam, lane ka constitution jong ka seng HNM, ka article kaba 30 ka subsection kaba A, kum ka dak jong ka jingpynthien smai, sngewbha ban pynbud ma phi nadien katba nang kren ma nga na shakhmat. Hapdeng ka tyrha. Na ki mat kiba ktah mat ïong. Bad kiba dung ïa ka mynsiem jingïatip lem. Da ka jingsngewkhia ka dohnud. Ngi ki khun ka mei Meghalaya. Da ka jingtip briew tip Blei. Ngin trei na thai. Halor ka khyndew ka shyiap. Ka riti ka dustur. Ka ktien ka thylliej jong ngi. Kaba don naduh ka mynnor. Ngi da smai ruh naduh mynta ka sngi. Ba nangne shakhmat shlur ka jingshemphang bad ka mynsiem ïeit hok ïa la ka ri. Ngin long ki atiar kiba khlaiñ bad ki paidbah kiba skhem bad jong ka jylla hi baroh. Na ka bynta ban ïada ïa u pud u sam lyngba ka HNM bad ïa ka hok long trai man trai halor ki jaka ki puta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Wat lada poi ha uno uno u pud, ngin ym salia ban pynneh ïa ka hok ka jong ngi. A Blei ïarap ïa ngi. Khublei shibun. Sngewbha shong. Wei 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 ding wei ba.